Hello paralok baroh. Ïa wan ïa wan sha ka jingïalehkai final football ba la pynïaid da ka Mawkyrton Sports Club. Ka tarik kan long ha ka 29 tarik bnai ba 6, 2026. Hapdeng ka Amigos Laitkse FC versus CHGS Majai FC. Ha kane ka sngi kan don ruh ka lucky draw ba la pynïaid da ka Group B Nongbri NS Marngar lem bad ka jingïatrei lang bad ka Mawkyrton Sports Club. Ka dor tiket kan long tang 100 tyngka shi tiket. Bad ki prize na bynta ka lucky draw ki long kumne harum. Ba nyngkong 30,000 tyngka, ba ar 20,000 tyngka, ba lai 10,000 tyngka, ba saw 5,000 tyngka, ba san 5,000 tyngka. Ïa kane ka jinglehkai lucky draw yn sa pynlehkai hadien ba la dep ka jinglehkai football. Bad ïa ki tiket lucky draw yn pyllait bad li naduh ka por 10 AM ha katei ka sngi. Ïa ki jingtip kiba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki contact number harum: 9862866401 bad 7085706575. Ïa wan ïa wan sha ka jingïalehkai final football ba la pynïaid da ka Mawkyrton Sports Club. Ka tarik kan long ha ka 29 tarik bnai ba 6, 2026. Hapdeng ka Amigos Laitkse FC versus CHGS Majai FC. Ha kane ka sngi kan don ruh ka lucky draw ba la pynïaid da ka Group B Nongbri NS Marngar lem bad ka jingïatrei lang bad ka Mawkyrton Sports Club. Ka dor tiket kan long tang 100 tyngka shi tiket. Bad ki prize na bynta ka lucky draw ki long kumne harum. Ba nyngkong 30,000 tyngka, ba ar 20,000 tyngka, ba lai 10,000 tyngka, ba saw 5,000 tyngka, ba san 5,000 tyngka. Ïa kane ka jinglehkai lucky draw yn sa pynlehkai hadien ba la dep ka jinglehkai football. Bad ïa ki tiket lucky draw yn pyllait bad li naduh ka por 10 AM ha katei ka sngi. Ïa ki jingtip kiba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki contact number harum: 9862866401 bad 7085706575. Khublei shibun. Amigos Football Team pyrshah ïa ka CSGS Football Club napoh Majai. Ka jinglehkai final ka long ha ka 29 tarik June 2026. Kata ha kane ka sngi Markasa, kaban long artat ka sngi nyngkong. Ka jinglehkai ha katei ka sngi kan long hapdeng ka Amigos Football Team pyrshah ïa ka CSGS Football Club napoh Majai.